Kublai pi baro. Kapertei kaong pi day bandon gajing nang jistat. Mantrai shitom me labas ngi ban bot ikajing ang nod jong pi. Katerwai pi day ban invest kapor kabor kaspa kapo jong pi haka. Handai kam simlaya thopa de pi sepang kita gajing riam ki bagalapan up nak benta jong pi kumno penjot pi iway pai way. Lah kadai ke bakan jaman sem. Bakan jamet gajing mu berkat bakajing sngo jong pi. Ada pidai kisamla kane khubor kane nak benta jompi ka perthei kam de ke jaka nak benta ban ple ya kalat kelentin nak benta kalawai jompi hendrai kade kum kemaran thama ke boman utmu kerpang kumno ban target ya ka pateng bendriu jompi pe ya jingkiu jo ke jing kerdo kam pitim ne em bakawai nak idau jo ke jing kerdo kam kade namar ba ki bre ki baruspa ki pelong khnang ya ka namar kimdon kam man seu tulop ka bahe lada kitip babon ki kwa kam man permentoi company ni ki bang jongki man penne ya ki jingkiu dor ki mar ki mata kini baro ki penne ki penroi ka spa ka po jongki bat bani nang yo roi bat nang control ya ki breu pipat pila le eke baro akar kom ka badai pila yo la ka kerdan baper hag jing pule henry ki kam ki jam kim don kijing pos new jong pi ki susa tang kijing pos new ka perthei kaong your worth is your job henry habam don ki kam ki jam snow worthless depressed kane kam dei satia kijing snew bok jong pi it is a system designed to create a generation of indebted desperate laborers not dreamers to make you feel worthless before you even start mentalelei ba bon ki kamla trai da ki robot ba ki AI lanang niat shushu isibon sha ka jingdu jingkermen pe ya ka education system ha ni shisha ka de benang pen kre engi na ka benta ka lawai ba pernai da ka penun kam ki talents ba ki creativity jopi handai lashnai ka man pelong pi ban shuko ngo om ki ban perkhat perdain nik ba sempang ki pha be pi tang ki grades man bam lendet Manila competition haka jingim namar la pen krai phi kum ki blang ki masi ban tray haki corporate world handrai kan ba ki breu ki nang start kata-kata pen ban ki breu ki nang don pen ban ya ka mensim rat ke education system kan pelong ya ki tang belong intellectual handrai om benefit physical emotional spiritual moral environmental barkum ta terter kat kini jing ki bala up lepa pi hakalawai ka perthei pat kaile ban pinklet pi daki entertainment jong ki media social media ki sports games festival ki drugs fake news pornography ka penshur pi daka same sex marriage LGBTQ+ rights homosexuality lesbianism population control fashion materialism relativism barkum ta terter kapan bu'a pen kerni pi daki AK baro ki belong quick and instant kanang wa pin om kendit benreu nak ni shisha ka bajia ka im jo pi handrai pin yai bu'a but sha control pe hai kam politics ru kat no pi bo jing chania jong pi action shar khadar pakan te kalawai jo pi handrai politicians pat penon kam ya kan jing do la do lenti jing bom don lawai jo ka jing im jo pi na ka benta ka votes kin kular bon KK bakin tay pi yang jingkremen batang hal air balada pi protest nak benta kita ki hok jong pi pin sha sho sha tit sha bom bat sha siat ru ha gitu ki ba pi vote an senshar kawai ke political party campaign ko ipat baro ki detat ya kalawai jong pi namar ka shuki bat kaspa pe ha ka relationship ru Pisania bakermen batang ne kasamla ju pi pinshem ya kajing bajing ngai ju kalawai pernah ju pi handai ku malong mentahi jan man la ka relationship kam don show setia kata commitment baka responsibility kade katma persha ka yeng ka sem bakhoj ha ka bon shu shong badi pet don ki khep wan dah balaya thoru dang jot dang pra ka yeng ka sem ki khon ki ti kin shu he klem tip am chpang ka jingej baka jing im sem Nalor kata, warga bam kadi kam dai shu kabate kamet handai ke pelong yang iban yo pang BP diabetes cancer bat kuai pat jingpang kal air ka kendo ka
la IB tak jing start breu ha gerteng jong kata ka development sistem bladi kidawai kada shin ngilong dependent haki baro syirta ban phalik sumar ke hospital kam de setia ka jinglut ka bakai hato POE yaka menta kane kam de jing jak busu jarang khat kane ka de ka thma persya ka men sem jong phi ka jing mut berkhat kamet jong phi bat ka lawe jong phi Paulus bakhoi ulakran shai uang kathma jongi kamlong persya ya ki bor breu Henry persya ki bor mariang ba ki bor ba ya ki nong sensyar jo ki perthai badum ki men sim baman ha ki perthai basalor ka jinglong jingman jong ka juk kalong ban law long khoi ki baro ki balong kenja men sim bat jong blei kum ka jing yasha ka hok ka sot ka jing e jika jong ka balang ya ki sakramen bagi jing duai kumnu men penjingai ki breu naw blei kebanang mi kiski kia nganang mut tharai bahakum gane ki jingele bor ki Kristen Katolik jungi kin mare show blei ha ki jing duai ki sakramen man pule ki tin jong blei balang pen hem ki jing imen sim juki khnang balong ki bala ready ban yele handre karong pen ban khongpong nganang yu iben ban ba Kristen Katolik jungi kining im ban jing im perthai u Jisu ong to yai up otu duai ba pinom liet ha ki jing pen choi kamen sim ka kloi shisha kado apat katulot Paulus bakhoj uang biang pidei ban king ye tiare pom jong blei la pidei ban ila tenge ha kiski basniu to yen skem ai ging shisha kalong kum pan po saudong kasen kai jong pi ka hok kum jing da shadem ba jing shadhem man praying a gospel ka jing suk kum jing suk jat jong pi ha ki apot baro to ra ek jing ngai kum kaste jong pi kanirap ban suit peli bi khnam ding jong baman toshim ek jing dakle jong jing penim mereka wailam jong mensim manlong ke balong mereka wailam jong mensim ke balong ke tin ublei to duai man kapor to duai man kapor ani ro Yesus Kristus jenam amen.